Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka seng samla Mawlai Pyllun ka la shong jingïalang kyrkieh ban pyrkhat halor ka jingjyllei palat ki kam sniew ha Mawlai hi baroh kawei, ha kaba ki kmie ki kpa kim nud shuh ban phah leit hi sha skul ïa ki khun ba ki hap ban leit buh bad leit shaw namar ba la kynrei palat ki kam sniew. Ha kane ka jingïalang ka seng samla ka la shim ïa ka rai rangbah ban sdang noh ban ïakhun pyrshah ïa ki kam sniew hapoh u pud u sam jong ka Mawlai bad shuwa ban sdang kin lum jingïalang shuwa ïa ki nongïalam shnong bad ki seng samla kiba don ha Mawlai bad kane ka jingïalang kan long ha ka 6 tarik u Nailur 2025 bad ïa ka por bad ka jaka kin sa pyntip kham hadien. Na ka liang ka seng nga lum kyrkieh ïa kane ka jingïalang hadien ba ngi ïohi shibun ki jingeh bad shibun ki jingsniew bad shibun ki jingkyrmen ki jingsniew bad shibun ka jingshim sting, ka jingshim sting jong ki bor kiba halor ïa kine ki jingeh kiba ngi kynduh ha kane ka por mynta. Te na ka liang ka seng hadien ba ngi la ïohsngew ïa shibun ki jingpynsngew na ka liang ki ri paidbah jong ka shnong Mawlai, kumjuh ruh ki shnong bapher bapher kiba long shabar ka shnong Mawlai, ngi la ïoh ïa ka report bad ngi la ïohi na ka jong ki khmat bad ïohi lyngba ki social media bapher bapher, ka long ba kine ki jingsniew mynta ki la roi, ki la nang kyrhai na ka por sha ka por. Te ka long kaei kaei kaba i ma na bynta ka lawei jong ki khun ki jong ngi, ki hep kiba dang rit, ki khun samla kynthei, haduh ba ka la pynlong ïa ki kmie ki kpa ba kim sngew shai shuh ïa la jong ki khun ki kti. Haduh ba hap ban shaw skul hi, wan buh hi sha ïing, wat ha ka ïaid ka ïeng ba ki leit sha ki kam ki jam ruh ki la nang sngew shuh. Te dang halor kane ka nongrim kaba la ïohi lyngba ki social media bapher bapher, na ka por sha ka por la mih kine ki jingeh, la mih kine ki jingsniew, la mih kine ki jingbym shong shai shuh. Bad na ka liang ka seng samla Pyllun, ngi la rai ha kane ka janmiet kaba mynta ba ngin sa khot ïa kawei ka jingïalang kaba heh hapoh ka shnong Mawlai, ba ka rai hangta ka sngi kan long beit ba ngin ïakhun pyrshah ïa kine ki jingsniew. Ngin ym ailad ba ka jingsniew ka long halor bad ka jingma ka long hapoh. Ka daw ba ka seng samla Pyllun ka lum kyrkieh kumne ba ngin sa khot ïa baroh khoit ki nongïalam shnong, ki nongïalam seng kynthei, ki nongïalam seng samla, ki principal jong ki skul bapher bapher ba hap hapoh ka jylli jong ka shnong Mawlai Pyllun hi baroh kawei. Kumjuh ruh ïa kiwei kiwei de ki kynhun kiba long kloi ban ïawan ban ïasnoh kti lang bad ngi, ngin sa khot ïa ka jingïalang ha ka 6 tarik jong u bnai September, bad ïa ka tarik bad ka por ngin sa pyntip. Bad ïa kane ka kam kan ym kut tang katne kumba ngi pynbna mynta ka janmiet. Ngin sa publicity sha ki shnong bapher bapher, ngin sa leit ruh lyngba ki tinghung ba ngin leit publicity sha ki shnong bapher bapher, na ka bynta ba ngi kwah ba u paidbah un ïa ryngkat lang bad ngi, ba un ïa mih lang sha khmat ban ïa ai ka jingkyrshan lang na ka bynta ba ngin ïakhun pyrshah ïa kane ka jingsniew. Te dei halor kata ka nongrim ka jingïakynduh jong ngi mynta ka janmiet ka long ba ngin ai bor ïa u paidbah ba nangne sha khmat um dei shuh ban syier ban tieng, um dei shuh ban don kano kano ka jingsngewpher. Mynta ka seng samla Pyllun, ki seng samla shnong bapher bapher halor jong jong shnong, kin shim ïa ka jong ka jingkitkhlieh bad nga kyrpad ruh na ka liang jong ki nongshong shnong. Ym dei ba kin shu shaniah tang ïa tang ha ki nongïalam shnong, ha ki nongïalam seng kynthei, ha ki nongïalam seng samla, lane ha kino kino ki rangbah, lane ki longkmie, lane ki samla rangbah, na ka bynta ka jingeh jong ki. Ngi kwah ba mynta kawei ka sur hapoh Mawlai ngin ïakhun pyrshah, lada donkam ban leh da ka bor ym ban siew shuh, namar ba ngim kwah ba ka jingsniew ka long halor. Te tang da kane na ka liang, tang kane hi na ka liang jong ka seng, ngi pynbna paidbah ba ngin khot ngin wer ïa ki paidbah ba kin ïa don ryngkat lang bad ngi, ba kin wan sha kane ka jingïalang na ka bynta ba ngin shim rai ba ngin ïakhun pyrshah ïa kane ka jingsniew kaba ym shop lane ka imlang sahlang jong ngi. Tang kata hi na ka liang ka seng samla Pyllun, ngi kyrpad ïa u shisien, ka 6 tarik ka dei ka sngi kaba ngin khot sha ka jingïalang kaba heh, ïa ka por bad ïa ka jaka ngin sa pyntip ïa kane ka bynta. Tang kata hi na ka liang ka seng samla Pyllun.